Kino yalam shnong ka Panaliar haka khatway trik yayong kilaya kendu iaka Dr. Syllad Medical Superintendent MS Maternal and Child Health Hospital kabadan ha Panaliar jawai ban pun ken mau halor karukom thungkam thungjam hapo kaneka hospital na lor kiway de kiman uwahe shnong mari kwama arkiu lalu ulaong ka shnong Panaliar na du ki por menshwa kalandawa na ka sarkar baya ki post ki baret kum ki grateful ane wages ki badang la bantung hi dakane ka hospital deban ailat shwa ya ki khun jong ka shnong Panaliar Henry kumbalong menta bat kat kum ka jingyo jingtep jong ka shnong ulaong baya ki kam ki baret barya hapo kani ka hospital na thung sop ya ki ulaong bahapo ka district hi barok kawai ka don ka district selection committee ka badai pej halor ka thungkam thungjam bat na kaliang ka shnong ru kamla bantuklar halor kani ka benta Henry yakino ki kam ki badang lahi bantung da kani ka hospital deban ailat shwai ki khun jong ka shnong khnang ba ki khun ka shnong ki badu kam du jam kan long ka jingarap yaki halor kani ka benta ula pente bana kaliang ka MS ru kalakular ban shimkhia kar bala hapo ka bor jongka Nalor wahe shnong la don lang ru general secretary ma maringkat singkon bat ki khot isi shnong Nangkong snyao burom ye warok ki executive members general secretary yang gchnong guda yebot lang churu bo wahe chnong hewo lai chami waka MS yang ni ke MCH yang burom lai ke MS wada pediang gi wa nai diang gchnong lai li pen snyao i hedrong ki report ki wabon wa yo inaka nagi khon yang gchnong hei to wa i pen lai pen wan ya gani ka MCH wa kmado kawi ko nangkong ko wa gchnong hi de bo ga ka jingkerpat ke sarkar lengba kani ka MCH ko wa nadok ki por guna chwa da em hi jing tho la hay to wa i thungkam thungjam hapo kani ka MCH kam man kat ni to tipi wa em ki kam ki jam ki wa lai ki man ki benta ki wa khian ki wa ye uthung na kani ka hospital ne ki department ki wa i na ka chnong to da wa i wa to wa la kaman to yo ki khon ka chnong handrai kam man kat ni to tipi wa to da em ka thung sop sep và hadin na kipor gune chwan do UMS urim do wani chemi do kular wo to wo le yani reman do po hagani ka MS wo thme ta tip yani nei bha tibi wo to wa haga district hura guri m gani ka selection committee ko wa imye u ong u yaklam interfere ha to wa kate to wa ki kam ki wo to kat kam ki ipas yong ki kat kam i khut yong ga DSC kita to ga chnong kam ong ge wan la Henry kiwan ki kam ki wa dang yiu thung hapo ni hostel kam ki kenja ki grade 4 ne ki wages kiwan ki hapo ni ka hostel em kam to optimist wa ki ka chnong nang wa kiwan ki khon ki chnong go do kam do jam la yu gi rap ki ta he to an wa ni ki thung kam thung jam da kular hi ka MS wa kat wa ye wala to u chim phya ga yong ga chnong iwa dang ye ka hapo i bor yong ka Henry bom ye ka hapo i bor yong ka ta ngiu ong yuan la i nai liang ga chnong i em de ku bitwan ti po lai li he to ani i wi he iwa pen snyao ka MS wa snyao si wa ong go wan wa re ki ni ki pressure group ki san bhalang ki wa lali ki pen bor ka yo le ki kam ki wa bon je he to thung kam thung jam kani pen snyao ka lang ba kani ka media hi lang ba ki yo tip lang hi wro wa ka chnong Panaliar hi na do na chwa do kat ni yin ga ga jo dan hi ga rai ka wa no elat ka ye ki wan ki brusemen ki wan ki san niam la ne ki wan ki san semen la ne ki wan ki san bhalang o wan interfere ki hapo ga chnong ga thau yang i ye benta ikam i wa ga chnong yang i la hai wan hi ni benta la wat ki department sarkar ro per la i ne liang ga chnong jo khang par chai la ule ge wan ikam la da jing tip ka chnong ta kat wam ta i bo e jing tu ya waro hi optip ye ni mau ong wa to wa ki san bhalang la ne ki wan imye ki le ye itai kam i wa ki i kam ram yang ki wad bo ge khmat o lai nei benta i jing pha i lo dom hoi tang wa ka chnong to optip ka khmat ka chnong hapo pur sam yang ka em ga bor ko ha khle do ka wa ka pliang ga ye i wan yo le ki wi to wan go wan hapo pur sam yang ka dei klem jing tip yang ka ta khnang wa yo le na ka wan ka jing wit jing thot ka jing is now tho bakla churup lang wo ki wi to wan mi chkhmat dei wa ule e wan ikam nei benta ikam bha yong upai ba mi chkhmat dei wa ka chnong la utip lang go u e ka chnong i bor pi yo le pi ye ki wan ikam nei benta i wa bha ha ki im lang ka sa lang ta nei liang yong i to ka ta dan hi ka jing pen snyao yo snyao lang ki
perlok perjor lembaga ni ka channel ko ni ka media ko depan senyawi da yuluti ya ke jingi krek lang hi rok wi hai wa ke chnong hile hi ijing dawa yang ka iwon ne benta ka hai to health department iwon pu pen krek kam gi iwo den hi iki top hai jo ipol la daw lai chem hi iwo local MLA le ka go u pen kenmo i yaki kam go sa aten chrup wa ni ka MCH ka wa o le yo u emta lang u yo yarap lang u chrup dua ke chnong yang i yogi u pen dep iki kam go dang sa ta ko wi ko aran go tip i wa em ke jing yet le habra yang ki he wo tlep ya i khonbo i wa khlat yang go wi ke khar tu em hapo ga ni ka wa haka po ni hospital da yo ke report ko wa tikna wanile hayato wa kete hai wo uchimi ye ke jing tip ko tikna na ka doctor tadi yo ke jing tip ko tikna na ka doctor hayato wa ita i khonbo da daman hi ko wa hun hi na liang ga chnong la mto wa ongi wa percha ete handrai e ki ka suggestion ka wom to de le gi kam ni ne ni chmat yo man hi ka kam ko wa ho pentingit i ye karam au ko wa i to da khan i karpang i hedo kata kata hai wa kiwan la da em kam kita gi jing jia ki wa ne ni chmat la wa ki doctors lembaga ni ka MCH lembaga MS ki yang ki ubu ki an ji kendon ki wa kini gua jia hai nagaman bai go jia la ne nagayung go sam go jia unto utlep ki cheni to ra ki cha i khau ba yang ki